lada phim sngo hun ya ka jing im jong phi to pe ya ka ne ka video hadu ka bakun kani ka jing thu khana kan sapan kala ya ka jing im jong phi si landan ka wei ka tang ap yong ka bam judan jing suk ya la ka jong ka jing im ha ka wei ka sni kelas tang ban yam kat bagadang dem halor uwei uding uwei umang ubanang pala jingmon usong hakrum jong utei uding hadin kat tu kanipor ki drop umat jong ka tang ap yong kilalaj ban hap ya ka ngap jong utei umang ulakmi la ka kli shajrong bar uyo i ya ka tang ap yong ka badang yam snusi ang ta hajrong umang ulakli ya ka balai piam ka tang ap la juba ngadap tang daga jing deu man sim ya la ka jong ka jing im omdon uwei ru uba i janga kibriu ki bekrat yanga sya ka jing ja burong barkim ai yanga ban bam barok ki isi lot yanga kumta ban yakum kani ka jing im dangla ka jing yam ka tang ap kala ong habai sngu ya ki tin ka tang am kaman sim jong umong kala dap da ka jing sngu sunai kumta ula ong ngidai banang kumno banlong ki bakmen laha kanu ka banta jong ka jing im bangidan Henry ka tang ap kam sngu thu ya ki tin jong umong bat ka syam khuslai sa umong ula ong wat snusi ya thu yanga ka epi kwa banlong bangan la ban pelong ya phi da ka rukum perkhat jonga kateng ap kala kemen bar kala juba oh kar khu yanga ada pi kwa ban le bha yanga nang ta to pelong yanga kum ka han blai to la ong ngan pelong ya phi ka han blai tang ban kong e phi le chwa sha ka han blai bat kli ya ka hato la ka suk ka subhan e ma ka ching im makadan phi le bar wat jing tip naka hadi nak ta sawan ya thu ngan ap ya phi hang ne ka ju hi ka jaka kateng ap daga jing kemen ke bamla ong shu kala kediang lagi thap niang baj sabadan ka han blai ban ya kendu ya ka han blai kadang jingi snu tunat ha ka wei kapung anda kateng ap lai kendu kala ong ya ka han blai wow pidan ka rongli ka bakum kadon barok ki i japi kumta pidai benong ka sim ka bakmen tam ha ka perthai ka han blai per klaphai ktin em paralong ngam kemen ka mapi ong kumta kidan sibun ba ki jajrong ba itna ha ka perthai henrei ngapat ngam don rong ai kabali kamdan rong ee bat ngatharai ututa udai usim ubak mentam haka perthai udan sibun kijai rong hakalong rong diang gajong u da ka bayas ngau kumta ka teng ap kala kadeng no anak han blai ban lej no sha ututa ku tuta ka teng ap kala ong pidan sibun kijai rong bat ki ba itnan kumta pidai ban long ujat sim ubak mentam haka perthai em paralok kamlong kumta lapai ktien ututa ngamlong ubak men kibriu ke jusat ya ututa hapo karu pitep namar kata ngaju septi yang bhai lade bayo dan manu re manu bakan rup ni wasat kot no yang hapo karu ngatharai dai tang uklau basuk bakmen la ong ututa dai ma u babiang lot na dong sadong ki jaj rong ban yanga da ka bayo snau kumta kateng ap la kediang kitap nyang keleng ban wat ya uklau khaddu kelalap ya u hapo karu haka jakaset merat da ki spak ngut kibriu lawan saka jakaset merat ban yo i ya uklau hadin bakita kibriu lalen kateng ap kala ong ya uklau ko klau ba ien pilong ubaba priu sisa hadu kata-kata daki hajar ki priu ki tuj ban yo i khnang ya phi pe yanga ha baki priu yo i yanga hang to hi ken si bat ki be yanga kumta nga tharai pilong ujaj sim ubak men tam ha ka perthai uklau pat ulap hai ktien ngalaju perkhat borobor bangalong ubaba priu tambat ubak men tam na ki jaj sim ha ka perthai henrei de namar ka ching ba priu chunga ngasa sya sar kumne ha po ka su ka jakasen meran habaki priu ki phut ya kitap niang ba internet jonga ban pen internet ya kijing sna jongki kapen mong hadu kata-kata ya kijing snau jonga namar kata gamdan jing suk paralok la ong uklau ya kateng ap kala kenden apa kala snau ya kane na uklau kumta kala ong ya u lada phim komen u jaj sim ayu pat ubak komen ha ka perthai uklau ula ong nglada pethu bha ya kasu bat ngala ban ong menta badai mapi kateng ap tang ka jaj sim ka bom sya set kut aporu ki briu kim jukwa ban kenrup lande ban set ya phi haki kendet sni balaleng ngalada ban perkhan ladang adai kateng ap da kajing kemen ngala ban her keleng ngala ban long ubalai luan habak le sngu yakini baro kateng ap kala lek phai biang sha umong hakasin ban kong e menta kateng ap ka kemen ban long kateng ap ngam kwa ban long kum ki wei pan ngabiang kum bang long la ong kateng ap haman la uwei pa uwei hakajing im jungi bun sini persyang mani tenju bat ki wei ya ka ai ka bangim dai ban tenju nang ta ngisa susi bat keno pat yalade kani kaya lam sya kajing perkhat sniu ya lade bandam ban bitar ya lade henrei ngidai ban nang kumno ban long ki basuk bakmen bar ka ai ka bangidan haka jaka ban pe ya ka ai ka bangimdan